Shnong Moolamylliang is jingthaba saka khatpratrik no pra kalayo ban Plie biang ya ki jingpynthaba Khristmas ki pynshohbiej hakasien ka bahnrio ka bathmu ban Khristmas ya ki nong wan shangkai na keleng ban wan ban sakhi dalade ya kani ka jingpynriam penbej ka bakham iphala na lor ka jingwan ya shimbanta jong ki kenhun nong tem nong roi bapau nam hakani ka singilaya don langru ka kong Santa Mary Syllad MLA ka than kum ka kong san Bat u Deputy Commissioner ka East Jingthaba District u Shivanch Awasti kum usumbut kongsan nalor ki weipat ki riu pau khman. Ya kani ka sinjam jong ka jingpynriam penbej ka bakhring ya ki babun ba ki nongwan shangkai na keleng ha kini ki sngi shuti Khristmas la penlong nang kong haus nem arajar khat khandai ka balong shibanta ban kentiu ya ka kam jngok kai. Nadu kini ki khendiat snem baladep ka shnong Moolamylliang kala longru ka shnong ka bapau khman ha kaliang ka kam jungok kai ka jingkhut jingsuba ka jing itna jong ka mariang bat khamtam halor kini ki jingpynriam Khristmas ki bapynthaba ya ka shnong ka thau barok ka wei menta usnem ya kini ki jingpynthaba on la ban sakhi man la ka janmien nadu menta ka khatpratrik no pra hadu ka laitarik u kelalingkot arhajar arhusan La penkre e ki jingpen berngya ba bunjai na kebenta ki nongwan shangkai ki bahabaro kirta. Ka dorbar shnong kan penlong ru da ka musical night ha ka arpusau tarik no pra ha ka ba on wanin shimenta da ka kenhun tem bapau khman na jawai ka magnificent obsession na lor ka gospel concert ha ka arpusan tarik no pra araja arpusau ka ban sedang nadu ka por riu beje janmit na lor ka jing yashim benta da u DJ wanshan bat elat mitre dekhar.